Na Rympei U ka channel nabynta paidbah ka Bri U Hynñiewtrep. Kat kumgi khubar boleh alum ki job ya ka FIFA World Cup arhaja pun riu kin yo ya ka sohti ba kyrpang kata ka bespoke championship rings tak beran langro bat ka FIFA World Cup trophy bat ki tak maksiar haka bakan longro ka sen ka benengkong ban ai ki ba yelek kai ki ba job da ki sohti kani ka longkom shibunta ka jingpen melin na ki lempung yelek kai jong Amerika ban ai ki tournament champion rings bat ru hakane ka kenti kan long ka final hapdeng ka Spain bar ka Argentina ha New York New Jersey Stadium haka arpau tarik haka por kumba khar arshiteng AA jong ka por India por step ha baroh anshna kumba arhajar arpun reutli kini ki sohti ban pensa jingken mau yekan ne ka lumpung haka ba laiphautli an ai shiki ba yela kai ka ri ka ba job kat ba 1000 khandai spa khandai pun reutli an ai yeki weipat ki breu paidbah ki ba kwa ban thit ka wei ka sohti ka dan ya ka dur jong ka FIFA World Cup trophy hasilyang kat ba hasilyang pat ka dan ya ka dur jong ka ri ka bala job haka semi final an aishwa de ki sohti ki balong shipor ani kung kita ki temporary rings bar hadin pat an satho da ki wei pat da ka ba ka long ru ka bakerpang ba ya wei pa wei unong yele kai la ni urang yele kai uban long ban yo ekani ka jing job bat ru ka ban long ka jing ne haki shirta ban ken mau yakani ka jing job yakani ka FIFA World Cup ka ba paidbah tam jong news nam